Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Tiang sopai pi baro syaka batisi TV rengkat bat kimat-kimat jonggani kejan mit sengiyo renghep ka khalai tarik Jymmang arhajar arpunriu. Kimat Khubor na ke Jylla. Haga bayadai bat ka jingpenon kam dagi no hikai ban lek to census. Menteri badai kami ia katanat pulih putih jong sarkar Jylla ba lakmen rembui ulaong ba ka kam census bat ka election. Kidai ki bakongsan kumta ke sarkar kamla ban pha dagi no gino gibriu hnrei dei tang ginong trai sarkar. Kani kam dei tang ha Meghalaya hnrei haboro ko gari wat nadu kapor ki pareng. Kat to kat ni gilong kemi jong ka snong lapangap kila keren diau halor ke jing bom simkia jong ke sarkar Jylla ban weng ya ke jing ka bagi paj ba ke snong lapangap kila ma na ke jing syak hanglat ya ki pulit asam bat kila keno bagi pulit Meghalaya kim not hiru wat tang ban lek sanra ni ki paj ba shalengkha hnrei ki shushong tia sngi hak tem sa jong ki man lagas ni. Kipulit kilahaban senreit dau pepper spray ban tem ya ka jing bitar shla jung paj ba nong snong ka lapangap ki kat ba kidang tur sya secretariat ne ka janmit namar ka jing bom simkhia jong ka sarkar ya ka jing o jing nam jong ki paj lang lapangap wei nong snong ka lapangap ulayam namar ka jing terha na ka jing sat jong ki khmat basiat pepper spray. Hadian bala syong Jylang bat usembut menteri rang ba ke Jylla ba sniau balang dhar. Kumjuru harengkat ke jingi don lang deputy commissioner ka West Giant Hills district bat USP ki nong syong snong galapangap harengkat ki seng balang kilau hun ya ke jingkular jong sarkar ba nadu lasyai ke sngi. Ke sarkar kan pha dagi pulit SF10 om tang syashnong hnrei kan pha ru syagi jaka rep khnang bakin ajing da ya ki paj ba bakin sedang ya ke rep karyang jongki ka jingbon ki pulit ru kan long laisha ban ya ki baladon lupa ki paj ba ka snong lapangap kila ong ba ki hali ki pentor bat ki lengkha ki badan hapok snong lapangap ki dei hi shispa naga shispa ki nong geti jong snong lapangap ka bahap hapok ka elaka Kylleng mentang West Giant Hills district hnrei namar ka jingbom simkhia jong ka sarkar bat ki borsen share district ki jaj menreu karbi ki pendik na kapor sakapor. Ka Directorate of School Education and Literacy Meghalaya kalapelong ya ka state level science, mathematics and environment exhibition for children 2025-2026 halor kapang STEM for visit and Atmanirbhar Bharat. Ha ka Jylang kapalalong ha Meghalaya Bharat Scouts and Guides laban shlo. Ha ka wei ka snong kapadang hap hapo ka East Khasi Hills district. Kawai ka reu kan thai kala mudui da ka ejahar syaki pulit baha ka janmiet jong ka shipho tarik Jymmang arhajar arpunriu wei ubriu bala tip kerteng kum Rajkumar Ginson na kawai ka film production ka badang ring film menta ha ka ni ka snong ula le kan slenya ka da ka batmu ban batbor nrei kalala banyakun bat ban pen kat kum ke ejahar laong ba ka jingle jong tau briu kalong sebab palat ha ka ba ula jerong khti syaki bentak bumdei bat udan baik ya ka jingmut ka basniu kata ka reu kun thei kala karpat iki pulit bakin kem yu ni briu bat ban penshitam yu kat kum ka ai ka khna ka badang khanyu snem karta ka basyong basa halum paring ya ka palatip kerteng kum ka lum tilang lakhai Kalaja arngai nadu ka khatwei tarik Jymmang arjar arpunriu hakapor saubaji na la yeng sa na lumparing. Lakarpat ya gino gibayo iya kani ka khna bakin pentip syaki pulit daga ba phone yo number nriu not khandai iwei khandai nriu sau nyo khandai lane pra lai nyo ar pra ar iwei sau. Kawai ka tuk Yamaha Cygnus Ray Street Rally ya ka badon yung number ML not san AG iway lai not iway bala register haka kerteng jong ka kong Rilin T Dora Lengkoy kala syato on nega step na pentorba block 3 Marjan ka Jymmang Catholic haka ejahar bala ujor sa gipulit ka Pastor Beat House Shillong
kakong rilenti dora lengkoi kala kerpat iki pulet ban penlong ya ke jing toket dak ba pekto lengba ki CCTV bat ban itu ya ki brio ki badon kti ban rongto ya ke tok juga. Mentai ni pai syakimat Khubor nak lengkari. Menteri Rangba ke Tamil Nadu usi Joseph VJ ula job ya ke jing tunjuk bor ke benengkong ban peni ya ke jing buon pai na ke benta ke sorkar badang syutau temai jong ke balaya lam daka Tamil laga vetri kazhagam. VJ ula job ya ke jing tunjuk bor dak bayo shispa sau pusau vote. Ka DMK kalami jendat naga yeng dorbar tauan jong Tamil Nadu hapo ka jingyalam jong nongyalam kaliang persya Udhaya Nidhi Stalin ubala kentok ru ya menteri rangba ka jelau si Joseph VJ bat ya ka sorkar balayalam da ka TVK. UN Rangasamy ula shimti biang ko menteri rangba ka Puducherry hakasin ke pesan hadien ba ula bamsmai patau ya ka sorkar patamai. Hadian kat togan esni bola kerpat ikipat ba ban penkre na kabenta ka jingsya tunjuk balami na ka jingya kan at West Asia menteri rangbado ka Riu Narendra Modi ulawan ra ya ki senjam batmai ban penduna ya ka jing penlut pot da ka basdang shwa naladi menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ula ai ke jingkular baka sorkar bayalam dagai BJP kan penteri kampura ya ka Uniform Civil Code daga bapen scam ba man lagi juban lak balak lay hakiran san election jongka party kin urlang no mentaka kenti. Pawan kera balong unong yalam barang ba jong seng Congress ulalay hajir hakmat ka crime branch ha Guwahati hakabaya day bat ka mokot duma balamudoy da ka Riniki Bhoyan Sharma ka kurim jong menteri rangba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sharma. Syuagane ka yeng bishar Supreme Court kala jamin yo pawan kera kum ka jingya da ban light na ka jingsya kem henrei kala bathapan ba udai ban ai ka jingya trailang bat ki pulet ha ka jing toket. MP ka Congress badairu Deputy Leader jong ka Lok Sabha Gaurav Gogoi ula thok syo menteri ka tanat kampo yeng jong ka sorkar pedeng Amit Shah ban penpau ya ka jing sokhya halor ka jing sya kren ben jai pen riu bat ki jing sya thombor jong ki kenthei bat ki pai ba nakathan stay lam ingi ha Delhi. Ki pajba ki ba bitar ya kani ke jingle jong ka seng Congress ki lata de ki poster ki ba penremjur ya Rahul Gandhi bat ya ka Priyanka Gandhi ha Wayanad. Unong aiktin jong ka BJP Shehzad Punnavilla ulai takranting ya ka seng Congress halor ka jingpen slam ban penbenai kerteng jong menteri rangba patmai jong ka Kerala watla kala yo ya ka jingjop ka ba bonpai haga election haga Jylla Kerala. Mendapat ini pai syakimat Khubor nak leng kiri ke Pyrthei. Presiden Donald Trump pula ong ba ka United States kala pendu jaj ya sipai jong ke Iran bat ulama hamru ba ka Tehran kan hab ban menjur ya ke jingya te soskular nrei lem kumta kan mat shushu ya ke jingsya penjot ke ba kamjur. Kalawai jong ka ketem sipai ha daulanong Diego Garcia ka ba kong sanba kala mi pau ha ka jingi tainia ka ba jurba jong ka Senate kat ba Senator Republican John Kennedy ulama ham persya ya ka no ka senjam ka balak ban penyar ya ka jing sensyar jong ka China ha dureo ba Indian Ocean lengba ka jingi kan at halor ka Chagos Archipelago. Presiden ka United States Donald Trump pula ong ba ka jingya penbet apdeng ka Russia bat ka Ukraine kala nang jan dag ba penpau ya ka jingkermen baskem ba ka thma kan sakut no hadien bon benai ka jingya khun bat ka jingya le persya apdeng gini ki artli kiri. Lindsey Graham, Senator na South Carolina, United States, ulabu jingkeli la ka Pakistan kan la ne ban penkut ya ka jingya kan arah pedang ka United States bat ka Iran hadin ba ula kena ba Kylleng sun jong ka Iran kila bandon ha ka Kylleng sun jong ka ri Pakistan. Ka Presiden Barim jong ka UN General Assembly
ka Maria Fernanda Espinosa Garces kalarung siya ka jeli yakun na kabentak syuki Secretary General jong ka United Nations ong ka Khubor jong ka nong aiktien ka Assembly ka Lanis Collins. Ka sarkar penrengkang pa jong ka East Turkestan bat ka East Turkestan National Movement gila kentu yo President jong ka United States u Donald J. Trump pan keren persya ha ka jing kendu jong u bat u President ka China u Xi Jinping halor ka jing sya peniap ben bat ka jing dakhol bian ye ki jaka ki puta jong ka East Turkestan bat ya ka Tibet. U President Trump ulas sedang ya kejing lek jengok syakari China na kebentar kejing yalang keba arsni bat kandairu kejing lek jengok keba nengkong hadian ship house nem. Kejing ya bit ya kejing pang hantavirus kala kenjok mentah syaka kandai punyungut has South Africa ong u Aaron Motsoa Lady ubadai menteri ketenat kekot kekhia jong ke sorkar. Kikan hon jong South Africa kila ai kejing trailang bat ka WHO bat ka National Institute for Communicable Diseases ban budin ya ki nonglek nongwan ki basyak ta. Ka United States kala kang ban ai visa ya ki khatlaingut ki brio ki badon jingye day bat ka wei ka kanhon khai drug nagari India ka bala syak pengat kendon lepa halor kejing khai bian yau drug fentanyl la pentip unong aiktien jong State Department u Tommy P. Go nin ke sngi. Kita kilong kimat-kimat kublai.